U Myntri ka tnat pule puthi ka jylla u Rakkam A Sangma ha 14 tarik u Nohprah u la ong ba ka jingberthen ba dang shen jong ka seng niam Hindu ban khang ïa ka surok ba kongsan ka Meghalaya ka long kaba sniew bynñiaw shibun. Nga ju ong barabor ba ki seng niam kim ju pynmih ïa ki jingberthen bad kim dei ruh ki kynhun kiba dei ban pynmih ïa kum kine ki jingberthen. Kane ka long kaba sniew bynñiaw shibun. Ka niam ka dei na ka bynta ka jingsuk. Ngi duwai ïa U Blei na ka bynta ka suk ka saiñ jong ki briew shimet, na ka bynta ka longïing longsem bad ki nongshong shnong, ong u Myntri haba kren sha ki lad pathai khubor. Kane ka seng niam Hindu ka Kutumba Suraksha Parishad lane KSP ka la ai por 10 sngi ïa sorkar Meghalaya ba kan dei ban plie ïa ka krem Mawjymbuin na ka bynta ka jingleh niam jong ki riewngeit Hindu. Kane ka kynhun ka la maham ruh ban khang ïa ka surok ba kongsan ka Meghalaya kaba kynthup ïa ka surok ha Jorabat hajan Guwahati lada kane ka jingdawa ka jong ki kam urlong shuwa ka jingrakhe Christmas. Haba jubab ïa kane ka jingbyrngem jong kane ka seng niam Hindu, u Myntri u la kyntu ba ka dei ba sngewthuh bad ban burom lem ïa ka jingsngew jong ki trai shnong. U la ong ba kiba kum kine ki jingberthen na ki seng niam kim long sati kiba sngewtynnat bad kim ai ruh ïa khubor babha kum ka kynhun niam. Nalor kata u la ong ruh ba ka jingleh niam kam mut ba tang ha Mawsynram kin ïoh ïa ka jingkyrkhu. Haba ngi kwah ban mane Blei, mane ha la ki jong ki ïing sem, ha ki jaka marjan jong phi, phi don ïa ki jaka mane Blei kiba ki khot ki mandir kiba heh ha Assam. Ka jingmane Blei ha Mawsynram kam pynïapher ïa phi bad ïa u. U Blei u don ha ki jaka baroh. Kata ka mut ba lada phi kwah sha ban mane Blei, mane ha la ki jong ki ïing sem, phi don ïa ki tempel, shna la ka jong ka tempel ha la ïing, la ong u Rakkam Sangma. Lah ban kdew hangne ba kane ka kynrum kynram ha kaba ïadei bad ka krem Mawjymbuin kaba don ha Mawsynram ka la ïaid mynta la katto katne bnai hadien ka jingthmu wan leh niam jong ki riewngeit Hindu hapoh kane ka krem kaba don ïa u maw uba ki ngeit ba u dei u Blei Shiva. Hynrei ïa kaba ka Dorbar Shnong Mawsynram ka la khang pyrshah.